Te ja jaka jong shnong, shu lane ki la jong ki bru. Ki la wan ban ïaid kjat lyngba kine ki lynti, ïaid kjat ki footpath kiba la shna da ka shnong, ki footpath kiba itynnad. Ngi la ïoh ban ïoh peit ïa kine ki synrang. Ha kaba ngi la shu ïohsngew baroh shi katta ïa kata ka synrang Mawrin. Hynrei ka dei mynta ka sngi kaba ngi la ïoh lad namar ka jingdon ïa ki footpath. Ha kaba ngi la ïoh lad ban ïoh ban peit ïa kiba bun tylli ki synrang hangne lyndet kiba itynnad haduh katta katta. Bad ki khmih lynti, hala ka dang don ka jingmatlah ban pyndep ïa katto katne ka footpath, hynrei ki khmih lynti ha ki por ha ki sngi ki ban wan ïa kaba yn sa lah ban pyndep. Ngi sngewtynnat ruh ïa ka jingmynjur jong u Tourism Minister ban wan jngoh, ban wan ban inaugurate, ban wan plie kane, kumba ka long ha ka 4 tarik jong u September, u Tourism Minister u la mynjur ha ka jingkren bad nga ban wan plie, ban wan jngoh ïa kane ka jaka. Ngi kwah ba kane ka jingwan, kane ka visit jong ngi mynta ka sngi ruh ka long namar kata ka purpose ban ïohi ba la don kiei kiei kiba ngin ïa pynbiang kham bha. Katto katne kat kaba ngi lah ban kham pynbha shuh shuh. Wat la ngi sngewthuh ba ka fund position kam da dei kaba biang kaba pahuh. Namar ki shnong ki leh pynlut hangne, te hynrei kat kaba ki lah da ki shnong kyrpad ïa kaba kin dang pyrshang ban leh kaba bha tam kaba ki lah ban leh, ban kham pynbha ha kaba ha kato ka sngi ban ïoh ban plie. Ngi khmih lynti ba kan don ka jingkham itynnad. Ngi i ki design kiba phylla kine ki lynti ïaid kjat, ha kaba ngi sngewthuh ba ki la ïaleh shitom bha ban pynbha, ban wan kit kine ki maw naduh na jngai naduh na Sohra. Kumjuh ruh kine ki maw na jan ruh ki la pyndonkam ha kaban shna ïa kiti ki footpath. Nga sngewtynnat haduh katta ban ïohi ba ngi la sdang ban pyndonkam da la ki jong ki tiar, da la ki jong ki jingmih kiba mih nangne hi. Ba ngi da kwah eh ba ngin pynkylla dur ïa kane ka constituency jong ka Mawkyrwat bad ïa ka district baroh kawei ba kan dei ka tourist destination. Kata ka dei ka jingangnud jong ngi ba ngi khmih lynti da ka jingtreilang ïa ki paidbah baroh, ki khun samla khamtam kiba don ha ki seng kiba pher pher, ngi khot ngi wer ba ngi kwah eh ïa ka jingtreilang jong ki ba kin support ïa kane ka jingthmu babha. Ba ngin ïohi ba shisien ka sngi ki paidbah na kane ka thaiñ jong ngi kin ïa im ja na ka tourism. Kata ka dei ka khmih lynti ba kin mih ki khun samla kiban dei ki tourist guide kiba bha, kin don ki homestay kiba bha, kin don ki resort, kin don ki hotel ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi.